ngai iya kani ka jing shisha bakata galang ba upai pa ubajit ya ka voice of the people party ha ka MP election uklan jit tang na ka benta ka MP election snabha upai pa ubajit ya ka VPP ha ka MP election shimla jit tang na ka benta ka MP election andre ula dep jit lupa ya ka VPP hadu arpu pra kata ka day ka jing shisha upat pa ula dep jit lupa ya ka voice of the people party hadu usnam arpu pra uni upat ba menta ula kalalong upat ba ubastar ubas snowtho ya ka jonga bor ubas snowtho ya ka jingade ba ka sinchar ka kharar ban snowtho ban penengkam hot ya ka ta ka bor ka ikhtiar ba penkop da ka jingla ilu indai ba tieng ya no Kibanang ting kapani bidang syate emrau hada jingmat ka jing perkhat ka jingi ka jela Meghalaya mentaka di ka jela ka bedutam hagi than syate lami kata chief minister jong ka jela Meghalaya pat ulaki ukatan banlong uai nagi chief minister ke berus patam hagari India bola dan naga thok jong kita ki shipong ki chief minister ke berus patam ko ki pat bawi Namar kata-kata ka voice of the people party kami perthai mimi amdai tang maniale election mimi balikai ban persnothu yu patba ya ka jingdai ka jo patba bat ka sinshar ka khanar ban persnothu yu patba bahagari sinshar patba ni ban ya ka bor ban ya sandur ya kata ka ya ka sanhima ka sansima Uwei ubriu marwei umla banle tauan hapot district council nam tau patba Uwei ubriu umla banle tauan hapot assembly nam tau patba kabaduna ni don kam khat reungut kibadan ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkhat ka juk ka thong ka juk ka nongrim badan le hapot GHADC ban tawi ki an bati policy nam ta jungi upatba kabaduna ni don kam lai puingut kibadan ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkhat ka juk ka nongrim ka juk ka thong bagan le assembly man thau an bati program ki policy nam tau patba teka seng ka don kam ban lumlang ni bakum kita haga juk ka ying haga juk ka seng kabadon ka nongrim ka baskem kabadon ka thong ka basai bat kabadon ka nangalam ka bastat ka shampang ka ijngai bat kabadon ka jingkli kata ka de ka party ko ki patba namar kata-kata ngi hap banong ki patba ki bahusiar bha ban pek ngaju ong ba ubriu bat ka party ki long kum ki aryang jong ka pisa ubriu ude ban biang ka party ka de ban biang khnang bangila asisha ban penorlong ye kita ki jing ngot ke bangi ni kwa kom ki nongelam nagamata kari baka jat beriu upai pa uhak ban start upai pa uhak ban smuthu namar tanga slow baka ni ka diga por kabaton kam yangi bangin smuthu pet menta ayu kile katnu snem katnu penai kinong trei GHADC ki klamio tulot hendrai mental ajan election la pelain lut ka sarkar banyo siuno iki tulot kinong trei home guard kisah ko tulot di kisan ki hendrai upanai kinong trei casual haki babon ki department kila kelalong kila kiliyo tulot tang sisin sanbalai sisin hendrai upanai kinoi kai khaban mi sesurot balai baga sarkar mentakal IY lut ye kita ki kam grade 4 hagani ke jelaga jingi shaki riu shimet kiban thung kam maki riu shimet kom ki kam kontrak leni ki contractual ko ki patba tutip balai ka sarkar kan haban le kumni namar ka sarkar menta ka dona pring ka jing kerdu pisa ka sarkar ka shimram ngikit ram kom ka jela o kalong ke ki wasno pangmet kat ni ublay ulat kurku yang ni ka ri ka ejak ka jomi kat ni ublay ulat kurku yang ni ka jela ka jingi ila dei balong ka jela ka bari spatam magari India ila dei balong ka jela ka kiyo magari India Memberi pek mentah kumnong kalong ka khai ka pateng shanu ka rep karyang shanu ka kamri jingri shanu ban pun khanya ka kamai ka kaji jongnong shongshnong nila kala nila her haga yo ka kot la bun bha ki kertong ki baile independent la jamman ki snong kimi kita ki kertong independent dan ke balami no naga seng NPP dan ke balami no naga seng UDP
oh kila mi nak banyak kon kartong semet lara keliu pat ba balai pimile asyuk naga seng NPP balai pimile asyuk naga seng UDP kiong kumno ka parti ka datang ka uniform ka parti ka datang ka uniform kimot ban penbit yo pat ba nah bang apet gitu hawa kiong ba ka parti ka datang ka uniform ngaken mau ya katu ka kana syapang utu mersiang syadan tedong kajayu ni mersiang ba syadan tedong uni mersiang ude ubalato siar bah keleng kiying hagata ka snong bat anda una nong song snong ulah bitar ulai ap ketem ulai ap kedong itai mersiang baragoi gesngi ulai okem itai mersiang barang anda ulai okem itai mersiang utau pai pa ulai mat ni tedong itai mersiang ulai pelat itai mersiang ila jelang klemi pertaisu